Angu yo blay sa chisin pat ha kanigapor haswa bangan sa pen EP syapang ki dawai khasi dia ngai i tang yo ni dawai ba klem yap ha por tlang ndrai barok khoj na pedang jong ki kilai upload ti perlok ngawan khnang sini saklau ban wan wat na kamta ki dawai khasi dia haswa bangan sa patai ya kata perlok man bangala patai fi hoj kidon ki ba pedang kidon ki ba bom pedang ru ya kata nganam sawai Henry, kani kadai ka jingkur ku na kapenta ka jong pi te prolog haswa dengan sapatai kini ki dawai ngakwa ban ong e pi ba uh, kini ki dawai kilong ki bakor dor tam but yo le sin apten jong pi don kam man snai kini dawai sa sna but lada napten jong pi don kam ban pha sumar ha hangaru te sa phone sa kontak yang ha number bangan sabu ha description man ba pelaj aki video tie ka jaka dawai ka jonga te hapo Shillong mo te ha is kade ha sadeo sisin sita yong ai hang te kade bet kasni si balang lani ka Wednesday hang te nga ai chisin chi tayo te shanisha nong spung west kazil pan ngadon bet man kasni like no kasni balang ngadon hang te hasadeo hang te hajan opar Shillong te prolo ngakwa ban pen i shapi shapang une uwe u jai dawai une bet bhayo ne pin sa ithu bhayo ne man haba phiyang ha da Shillong ro bun bhaw ne ayo i por bang lek Shillong lek ayo bun bhaw ne jai dawai namar ba uniu dawai usat long sat mer be hapo kanro harut sorok yu nu jat ya kan bat saw mo ngi ong kan bat saw kan bat bapur haki kanro haki ayu phiyo i hang tu ki bun bha kini ki dawai pe sha du ste kani kade ka kanro jong karut sorok ken ngawan hang ne pe na kam ta jong phi pralok pe ngawan hang ne bat ngan pen itu e phi sapang uni u dawai dia uni udawai ulong ubabes na ki babes tam mo mensuwa ngala pen i phi sapang kitu ki we ki ja dawai na kamta kini ki basu jendong ki badon mau mo te uni ru udai na kamta hi kata uni lada phi don su jendong phila ban shet yo ne udawai shet yo ne ha du benda i bha nang ta phin sak jer ya katu ko phi sadi ya uni u dawai te nang ta plus nang ta uni ubadon mau kini ki badon mau ro ha ukhlai mo lani kini ki badon ki bamong ha ukhlai te phila ban shet ya uni enda phila shet sadi ya katu ka shet hadu benda i bha te sadi ya katu ka kaba uni shet lang bat ko kan dai shet tang yune shet lang bat ko hadin nang ta endala i bha sakjer yune ha ka jang bakhu ha ka klat ka jang phi sadi nang ta sap ha kitu ki badon ki khlung red ma kitu ki khlung red yo le se na pedang jong ki don ya unyang so pet ma unyang so pet sao la ne unyang so pet yong ro ki don arja ki nyang so pet ya katu kan yang sopet sao ida penher ki klong ki shat stam mo katu kapan kana kan yang sopet yong pan kalong siang beryong mo te katu kadai kan yang sopet yong te nak pedang kita ru pide ban syat yo ne sakejar ya kane bat hadin bala pila ada kejar ya sapendi yaitu kelong nai pendi bon lada ki kelong ki bala ada chisnam pin pendi kumbar sama jai ki kelong ki badang hapo ki benai mo dang ki dai ki benai laban bendi dang si pawa semoy lani si teng samoy ar lani lai sin chisni kat kum ka jing ayu bat kinong kendong ki ba ai bon ye kelong di bat ka kni di bat tu kelong mo te kum ta hi parolog kani kadai ka jing batai ka jonga nang ta jong phi ngam sayai batai biang nang ni shakmat yau ni u chai dawai pet ba nang tu
phin yo ni ba ki bon bha chane te yo le se nop den chong phi shatu sha shnong chong phi ru ki bon bha ni chai da wai ti tang kum ta ublen per khui phi khublai shibon sapon sa kon ta enga num barang mangan sabu a description nin sap saya kendu pat ha ka wei pat ka video